Khublei ïa phi baroh, nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel Ka Por Mynta. Te ha kane ka video ngan pyni ïa phi kumno ban pyndonkam ïa kane kawei ka app kaba kyrteng ka Zoom app. Te balei ngan pyni ïa phi shaphang kane, dei na ka daw ka pyrthei online mynta. Te bun na pdeng jong ngi ngi hap shong class lane ngi hap join meeting lane ngi hap shim class lyngba kane ka app. Te dei na kata ka daw ngan pyni ïa phi kumno ban pyndonkam ïa ka. Te ban pyndonkam ïa kato ka app, nyngkong eh ngi dei ban download ïa ka. Bad nga kyrmen ba baroh la ïadang kumno ban download ïa ka. Te uto u app u dei ban long kum une, une ba khatduh duh, u dei ban long kumne. Te mynta ba ngi la dep download ïa ka, te ngin ïa plie noh ïa u. Ban shong ïa ki class jong ngi lane ban join ïa ki meeting lane ban ngin shim class, ngi dei ban leit na une uba thoh join hangne. Te ñiam ïa u. Ngi la leit nangto ngi i ba ka wan kumne. Phi hap pyndap ïa u meeting ID, bad da dep nangto phi hap pyndap ïa u passcode lane password jong phi. Nga tharai mynta phi la pyrkhat, ne ngin ïoh ïa une u meeting ID bad u passcode lane u password. Te bun sien shuwa ba phin shong ïa ki class lane phin shong ïa ki meeting jong phi, ki la send lypa ha ki WhatsApp group lane ha ki email ID lane ha ki message bad kumta ter ter. Te nangta ngin ïoh ïa kine ki meeting ID bad u passcode. Te shi mut ki la send lypa ïa ngi ha WhatsApp group. Ngin leit ha WhatsApp bad ngin plie ïa ka group ba ki la send lypa. Te hangne hapoh duh phi i u meeting ID bad u passcode. Kine artylli phi lah ban thoh hangto, lane phi lah ban leit beit direct na kane ka link kaba blue hangne ban poi sha ka class jong phi. Te ngin ktah ïa kato bad kan poi shane. Te mynta ngan pyni ïa phi kumno ban pyndonkam ïa kine kiwei pat ki jingdonkam ba don hangne hapoh, kum kine ki start video, unmute bad kine ki chat kiei kiei. Te nyngkong eh ngan sdang na ka unmute lane ka mute. Te lada phi kwah kren lane phi donkam ban kren por dang long class lane don meeting, phi lah ban plie ïa ka kumto. Bad lada phim kwah kren shuh phi unmute noh kumto. Lada don ne u lain ba saw, ka mut kim ïohsngew re ïa ka sur jong phi. Kumjuh ruh ïa ka video ka long kumta hi. Te lada phi hap pyni dur lane ki nonghikai jong phi ki phah pyni dur ïa phi, phi dei ban leit nangne, ktah kumto. Te la ïohi dur hi kumto. Lada phi kwah ban pyni dur shuh re, phi ktah biang kumto. Bad sa kawei kaba donkam bha dei ka chat. Ngan pyni kumno ban leit shato, nyngkong eh ngi dei ban leit nangne na more bad hangto ha chat. Te hangne ka jaka phi lah ban ïa thoh ki message jong phi ba donkam lane ki nonghikai lane ki nongpynïaid ïa ka meeting ki thoh hangne lane ki send hangne kiei kiei kiba donkam. Te tang kumne hi, nga kyrmen phi la ïa sngewthuh kumno ban pyndonkam ïa kane ka Zoom app, khamtam eh ïa kito kiba dang thymmai ha kane ka kam online. Bad lada phi kwah ïohi shuh shuh kum kine ki jait video kiba myntoi, khamtam eh ha kane ka por mynta lane ka juk mynta, sngewbha subscribe ïa kane ka channel. Khnang ba lada mih ki video ba thymmai thymmai phin ïohi ïa ki. Te tang kumta hi, khublei shibun.